Kaken hun basan ngut ki ba persang ban pelai im ya ka miaw ka basakut hapung bayokas ha kashnong wat ki jong ka Ahmedabad district ha Maharashtra. Kilalong kilanot bandu yala ka jing im. Katkum ka jing yatho udhanan jay jawab ubadey u senior police officer jong katnat ne wasa. Lo ong mar ya yo jing tip la pha mar ya ka kenhun pulit bat rengkat ki nong shong shnong la yo bantan ya ki san teli ki medyam ki balayap ha kapung bayokas. Ki la rengko ban pelaj im ya ka miaw ka basakot ha katay kapung bayokas. Bat la yo ban pelaj im ya uwe pat ba henrew. Kani ke jingja kala penkiwin ya ki nong shong shnong hadin ba kham ha shua uwe ukhnat. Ula syam lanot ula hap po kane ka Thliew bat yap Jyllop hasyen. Kaken hun pelaj im kalala bantan ya ki santeli ki medyam bat yo pelaj im yo uwei ubalong ubahan rew na kaken hun syam lanot bat lapen kit mar sya hospital bat ubadon hapdeng ke jing sumar.